Ka Jaintia Student Union JSU, kala Ujor da ka PIL Jsu Meghalaya High Court, persya ka public hearing, kabala penlong hakalai poetry ujilio, halor ka jing thumuti maushun jong ka Shri Simen, halum sirman ilaka nongkli. Ka JSU ka kino, ba ka ka hearing kalong kabala bian, tangkumba 20 minit bala khanglat ginong shimbenta, ban pinpa ki jing jongki. Kaseng kalaong baklaret siya High Court, Hadien bak Sorkar Jylla, kamshun mali Eiei Halor ki Ujor bat FIR jongka, kat ba ki mukadduma ke MHRC bat NGT kinang saateng. Ke JSU kala kinoru baki runar ki berantiar kila thombor kinong yele persya, bat ya kakali kit nongpang, hakaba unongnya urabor mukhim ulamin sao. La kinoru baki pulit kila pendon kam kala air pinsma yiki samla, ka JSU kala kerman ba ka High Court kan a ya jing bishar boho bat kala maham ya jing yakhi ka bejul nada amshim khya ka ni ka kam Mynta Sngi ni liang jongi ka Jaintia Student Union rangkat bat Education Secretary ngila yo ban file ya ka PIL habayday bat ka illegal public hearing jong ka shirsimen kebal pelong te po shnong dai stong te kumba ki nong shnong jong ka Jylla Meghalaya brok wei kila sakhi hi lang ba ki electronic media ba kumno kene government ka conduct ya ka public hearing ka balong teng ngikum ki paidbah imlang ban priang te hadin ka tu ka jingle bor jong ka sarkar ka private hearing jong ki Shri Simen limited ngleng jong Jaintia student union kham shong klikti ngila lejbo ya ka FIR po police station East Jaintia district kumju ro ngila lej complaint shadow siya po national green tribunal te Mynta nagliang jongi ka Jaintia student union ngidang up ya ka hearing jong ka NGT te habay day bat kaningi liang jongi Jaintia student union ngila lech do siya High Court but ngikermen ba ka court kan sim ya ka senjam ka bateng habay day bat kanika public hearing namar ba bunsin hi ka government hi kumijuong ba no one is above the law the government hi create ya ka law government hi ka ba persang bateng Kenya ka law te sakawero ka jingïat den ti jongi kum ka Jaintia student union nengkong hi habya tamar ka ka perthai ka thymmai hi habya ni illegal measures te ka jingïat ki jongi ngin sampai ya ka ka outcome ka bemi na kanika ka file jongi ya habay day ka jing file jong government na liang la ka High Court ka persang ban le bomsinyo habay day bat kanika hok jong unong shnong jong ka daistong ni ngin liang jong ka Jaintia student union in sim de bagi senjam ngilaro ban sim de senjam ke bateng ya kata ngin sa perkat bat ngin sa shong de CEC ban perkat habay day bat kanika private hearing jong ka Shri Simen smart card hayung dorbar sechisen memastap ke Sngi kawan kata baik smart card Sngi sangka Sngi kan ka MHIS ma yo jingïada phasa la liang sorkar han tam yai kidit yai sutom Kena hapsa dari sama. Adhar MHIS card untuk mulai karakter kata. Jadi kon pi hap ada medika hostel, dah hap lek pi ka registration. Dalam dem pi dengan smart card, dah sampah cok. Oh dokter kan lah ya. Yang ni kon pi hap lek operation ni yo. Te gua kam to hap penjan ni pi ya ka perisa ka hap lek operation ni. Tahu ka pi MHIS card pi dan ni smart card. Tengah try membayar ri pi. Ri nak bagi mon le yo yo perisa sumar ni kon. Abenda ni ksir yo sumar. Kebelah si bona kalau ia lah atau persang kafu ni ya. Ini kan mana dia smart card. oh kan teh kebelah si bon mo